Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Kamjooh leh ïa kine ki waheh wa chong ha jong kane ka state, e khublei ïa ki, kamjooh ïa une u candidate jong i heini. Te ngam ye u khoh khmat khoh khmut ïa phi heini. Te kam ka jingsdang jong nga, nga kwah u ïeng hapyrdi jong phi ki paidbah. Te kamjooh leh e khublei ki paidbah baroh kiwa wan sha kane ka meeting, wa wan sngap ïa kane ka meeting. Te mo hi u wan phi ni u rah phi inu inu i jingïalam bakla ïa phi mo, hato wa shisien da wan phi shini to u wan phi u ei phi to wa met wa mynsiem. Te kamjooh leh nga ïoh ong ïa phi to u khana o katkam i jingchem i jong nga wa lai luti o. To shi katto ki por to naduh em o 18 snem tip o thap vote sheini. To nga wam em ïoh o ki to itei jingmyntoi inu inu. Heipor mynshuwa to o wan kane ka party sheini. Te bun sien ki bru ïoh bok ki ka ong ki kamte kamte i wam hoi sha ka niam ka rukom. Hynrei kam i jingchem i jong nga sa men ïoh o. Katwa em i kine ki snem ki wa da dep. Naduh litai ka sorkar jong i haduh wan ha Modi tang ki bru u. Tang wa ki skim wa pher wa pher to wan rah ko shini. Lada phi kyrchan phi kane ka party, dei wa khuid, dei wa suba ïa phi, um hoi sha ïalam bakla phi. Shisien u da em ka party shini, shisien u da em ka khon ko shini, ka bei ko shitai, mynta pan ko la ka bei, ei bei ïa nga, nga kwah o shini, um hoi u shah thngan o, ka bei ka em jisngaw ko ïa ka khon. Ka bei ka lada man ko kan man leh ïa ka khon ka um hoi shah thngan ko. Lada em itei jingeh, itei jingkhum ïong ka khon ka bei kloi ko ïarap. Te kam tip ïong nga sa men ki skim kino kino to ha chnong ha thaw ïong i, ïa ki wan lak phaw jait lak phaw sker to na kane ka party haduh neitai. Kino kino ka party mynshuwa mong kan u kynnoh o ïa kitai. Hynrei i ha chnong ïong i leh bun sien bun kita ki skim wam ïa ki, ei bei ka sorkar chong hawa em u ei i nongïalam ïa i. Man i ki bru ko shah control. Katba kamte nga u ïeng ba ïoh hadi mem u klam inu inu to ha chnong ïong i da bun sien bun sien to khlem bha ki skim katkam wa man ha chnong ïong i khana di. Naduh ka spah sngi ne nang ba kane ka party wan mo. Naduh kitu ki katni ong ki, kitu ki self help group ma. Kitu leh nang ba na kane hi. Te jaka mi jingchem ïong nga, nga to ïa kane ka party to shisien wa da kyrchan o, kyrchan o met wa mynsiem to wa man ko natural bai wa to wa ïa ko pynlait kino kino ki jait skim. Da sngewthuh man shi katto lai luti o leh man. Leh kane bai wa wan. Dei ki ïoh em ïa ki wan. Te katba ong o kamte chem o jingskhiat to ong o nga ïoh lai ni ki party to u chem o jingskhiat. Nang ba wam hoi shah control ha kiwi. Shi katto la em inu inu em jingeh ïong nga wa chon ha chnong ha thaw ïong nga la oste. Im chip mtip u lai li ut i nam, lai li ut i nam i duh ki nongïalam ïong i. Ki nongïalam ïong i u khana phi. Khlem da ong ki chim ki naduh neitai u khana ïa phi oste. Ong ki to shisien da hap i um ngap hak ti i juli kun waroh. Kane man ngo ite tang um hoi um man i kamte. Lada i hun i u kyrchan i ki paidbah ki nongchong chnong u kyrchan u ïarap i ki kup chiliang san chiliang um hoi um man i kino kino lada man phi kite ki bru. Wa pynïalam bakla ong ki chaniah chwa ïa lade dep te ïoh ïa phi chaniah ïa ki wi tuan. Te nga ïoh jan phi wa wan heini waroh heini ïong kane ka party nga ïoh i jingchem ïong phi leh bun sien hi ki bru ïoh patai wa re ïa phi. Te man chem i phi wa skhiat tang inu inu jait skim nga chem to kane ka party to ïa phi ko ïarap phi haduh i por wa lockdown. Katno ïoh phi ki kho bun sien. I te man wa shah ïalam bakla nang ba to u wan ko. Khamtam i chnong i u klam ïa phi mo ka chnong ïa nga u chwa to da lai luti ïa ka. Kino kino ki jait to wa jingshah control ba i. Lada wa kho, lada ki kino kino wa ei ka sorkar ni polok daw em ïa ko ïoh em ïa ko duh. Wa to u pai phi kitai um ïoh chat. Tang ka jak leh kite to ñiaw chiliang ki nongïalam ïa i. Wam biang i da. Tang wa nga kate lai o. Mchaniah de duh ho nongïalam ïa nga hynrei nga ïoh. Jedi o ïa party ïoh ïalam hi o. Ïa ka dong ka chnat ïong nga hi, waroh ïa ka chnong ïong nga hi. Te nga ïoh ong ïa phi, i wi liang to wa sngewsih duh o to wa. Heipor kane san snem, soo snem shiteng. Ong ki Jowai waroh ong ki to. Katni ïoh o to ka Jowai leh ki bun sien. Lada lai ki kam ïa u mynshuwa ïa u da dep ïa shadien soo snem shiteng ïa u man ko wa shah ïeh khonswet. Wai leh man ko shah ïeh khonswet wa ym biang to u nongïalam. Ha ka sorkar ei bi ko kino kino skim kino kino ki jingkwah ïa u hynrei u ym ye wa u pynwan sha paidbah. Te pat ïa shah ïalam bakla phi snem da dep soo snem shiteng nga ïoh ong ïa phi. Ïoh pynkynmaw ïa phi lada sngew phi wa toh ksoh la sngew phi wa lait. Shong ha phi te ngam ïoh ong u pynshai ïa phi phi te. Wa bun sien nga para jan shnong o u MLA kate wa da dep wa da lai soo snem shiteng. Kut u lai kan u dep jop u nong ong u ïa i wan bait. Ban da dep jop hynrei tang kat ka hon ka ri tang ka dwar ka ri ym wai ïa i ym klam u. Te ha wa man u kam te haduh kini ki snem da dep ong u lai dang kini ki tiaw wa bnai da dep lai sha u lai income sha u le. Ong bait u to to ne i kam wa to u ïa ïarap khajiak eh. Mut phi 100 sien nang ïa u lai phi ïa phi u lai. Nga dang ïa u lai khana ïa phi ngam ha wa dang ïa beh kreh khih bna pha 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 u nga dang man to i kam wa ïarap u duh shi tak eh. Kam u te kam u ksei thyrnia ka u thru thyrnia. Tang kat te le ngi phi u lai kan u pha sien. Khat chwai te. Tang wa lai luti u kat te la ong u ïoh ong u sngew bha ïoh ïoh bo ïoh u wai lad ma. Ïoh ki snem wa da dep to i mani. Ha wa thied phi ka TB em kam to thied phi biang phi waroh jait. Wa ki rumuk. Kitu wa em kam ïoh phi waroh pynbiang phi. Tang wa u katni man u to u dang shah control. I kat awa man katni nga kat wa chem o to kat te kam u ni u ba u ni u. Nong mihkhmat ïong i wa MLA nga tip o to u bru to u di shah pynbeit wa di shah pynïeng. Ha ïong ki tuan. U kwah i u ïeng nang ba i bor i buit i ïong u. U kyrchan u pait u ka chnong ka thaw u pait u constituency ïong u waroh hi. Ïa u pait u ki kup chiliang san chiliang nang ba ki angnud ka jingthrang ka ïong u. Tem to tang ba pynïeng ïa di ki wi tuan. U di jingkwah di jingthrang jingmynsiem ïa u. Kino kino ki kam ki bru ki wa dei shah pynïeng u khana ïa phi. Lada kyrchan phi kino kino lem ïa phi u ka u ïoh ïa kata ka thong. Ym ïa phi u ïoh ïa te wa mut ïa te wa mang phi. Ta phi mynstep ka wi puna la luti phi kam phi ki paidbah. Wa mhoi u man phi kam te. Hynrei ïa nga le nga ka bru wa i mo ka leng sudong wa lai o ki chnong ki thaw. Kam ha i beh ïaw beh hat le cha dong plat chnong chai chinu chinu ki thaw le lai o. Tang wa nga i ka bru samen ngi u man ngat te. Haduh kini ki sngi ki por ko da lai. Kini ki nongpaidbah kini ki nongchong chnong ki ïong i ha chnong Khliehtyrshi. Lai em kam ki chong wai lad ki i u. Tang wa to i kam u leh u khian leh leh u ïa ki. To ong u chibu chikong to bo. Ong u snaw bha u to bo me ham aw ri. Kam ka kam politik u la em ka pait u sneng da dep leh. Me em jingeh ïa i. Me ham duh jingkyrmen ïa i te. Wei khlieh sniang wei khlieh bru ong u. I wa sa dor i te. Ong u me ham kuslai ïa i te. Ham pyrwa ham aw ri nga u em lang syrwa me. Hynrei i ha wan i shini. Mhoi u man kita ki bru wa toh dor. Mhoi u man kita ki bru wa shah ïalam bakla. Mhoi u man kita ki bru shah pynbeiñ. Hei nui nui thaw, hei nui nui chnong. Khnang ïa u lait ki bru u pynman toh dor ïa nga ïa phi. Ka rieñ ïa nga ngam em ïoh ka dai em ïoh ka thit. Nang ba wa kyrchan ïa kini party le nga kyrchan toh sien kyrchan wa met wa mynsiem. Tang wa i te toh wei khlieh bru wei khlieh sniang khana phi ong snaw bha ïa u bu ïa u ne toh bu. Ni ïeng ma te ïa leh. Wei khlieh bru wei khlieh sniang toh ïu sat. Sat i khlieh sniang ban i khlieh bru. Te khana ïa phi kan kate kate nuklam. U bru synshar u ong katno tylli ka constituency. Kat kam man kate man hi constituency ïong kani ka Jowai man ko ñiaw chnong. Tang lada i hi ïalam i kate lada u bru man u klam u kam te nong ngam em snaw bang u tang ler ler le. Hadien to da dep pynjop ki paidbah ki nongchong chnong chong thaw u man kylla pynban u. I ktien i klam ïong u kam ban nga snaw ban wa dei kti wa dei ktien. Jyrkhei mong i mynsiem o to u klam i bru dei ktien. Hynrei nga wan ha ini ka party ngam em u wan inu inu nga ong o man wa da tip lut o to kinu kinu ki jait skim kinu kinu ki em jait em kam ha chnong ha thaw to. Kani wan hi ka party wa ye u wanrah nei tai. Te ïa u rah ka ïa u wan roi hi roi i par i ko jngiar la dong ha dong ha ka Jowai. Ïa u man hi ko ka Jowai lam to u man ko u sah khonswet ko. Pai kini ki snem da dap lockdown. I ki nongchong dai ki nongchong thied kan u ïoh phi. Ka jingkthang ka jingpiah ka mynsiem yong i. Wai leh to ym biang ki nongïalam ïa i. Biang tang itu i por da dep hynrei i li ud li nam i. Chonong li khmat yong i. Chong da dep jop un da dep kyrchan i. Hentang chiliang ka khmat ym em u ïa i ym em jingsñiaw ïa i. Ong pynban u phi kam ki nongchong ïaw chong hat eh. Ïa u tip phi ka ïa nu manu ka kam ka jam yong phi. Hynrei nga ma ong ma chani ïa u nu nu bru leh. Heto i ktien i klam yong u to ym hoi u klam u, u pynmong u ïa ka mynsiem ki wi tuan. Hynrei nga ma na klam ïa ki da wa mong ka mynsiem ki, sñiaw ki ka man ja u poi ki. Hawa mih ki la yung la ki cha nga da wa sñiaw bha. Ma na wan i tai klam ïa ki. Ka man ja sñiaw ki. Pynban i li wan ki poi ki stei luti berkhan berkhat ki ka man klam tu bru ïa i ne sñiaw ki. I chok da chem mam chi mam to wa lai em kam cha u kam te manu. Nga mut on ai u san snem da dem leh pyrchah ai ka chnong. Ka ru pynlai ka chnong nga u ngait o. Hynrei katu nga ïoh leh pyrchah noh. Ka ma ïoh ki kam ki jam ym em u man ki, ym em u wanrah ki ka kate ka sai soh sai sla. Ïoh man ki ïoh pait ki kup chiliang ki seng chiliang.